uwe senior commander jong ka Iran nazab ula syat niap ha ka siat pat ka Israel la report ka Al Jazeera ha ka statement jong ki sipai long ba nazab ula syat peniap kan ba udang yale banyada la ka jonggari henrei kari Israel kelayo ban peniap no yau ki wei pat ki sipai rang ba jong kari Iran ki balayap kilong Umozavi ubadai chief jongga Iran Amfus nang tau Aziz Nasir Zadeh ubadai defense minister pada haga upor udai deputy chief jongga Amfus nang tau Muhammad Pakpor udai commander in chief jongga Islamic Revolutionary Guard Corps kat kum na kacing yo jing tip melum mala ha Iran ki bayap gila poi syadu ka jar sospa subusau pat ki bala mensau ki poi hadu kat prajar sanspa sampuei kat bah Israel pat ki bayap kilong kat san pat ki ba mensau ki poi hadu lajar cispa lai pupra pat ki bayap ha US pat ki poi tang kat lai ngut pat ki ba mensau ki poi cispa saupau hadu cispa sanpungut kat ba uai pat unang US ulayap ha kuwait ki wei pat kiri ki ba marjan ki bala sakta kilong kumne ha Lebanon pras pa arpundriu kilayap pat hadu arajar ki bala mensau ha Irak arpunyeungut ki balayap pat ki Jordan ki bala mensau ke Jordan arpu prangut ki bala mensau nang ta Kuwait nrungut ki balayap pat ki Jordan ki bala mensau Barian arngut ki balayap pat ki Jordan ki bala mensau ha Qatar kan nrungut ki bala mensau nang tah UAE nringut ki balayap persispa sapuei ki bala mensau ha Oman laingut ki balayap pat khatsan ki bala syu mensau ha Saudi Arabia arngut ki balayap pat khat arngut ki ba mensau kublai sibun kublai sia jarngu ya ka jing lakloi ke jong pi pan page ya ka video ke jonga ngin saya kentu ha ka wei pat ka video